Shwa bangin sedang ya ke Khubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki Khubor na ke jela. Hadian ke Jingpur State jang ke Khubor Hamsaia, ya ke bala Pynphriang ha ki social media, halor ke jingdon ki kenhun ki basyang rapor menmit, da ke batmu ban klong ya ki donut bat khlai jong ki briu, kamtam ki khlung kena akathan Ri-Bhoi, u Superintendent of Police ke Ri-Bhoi District, u Giri Prasad, u la pensyai ba katei kamdei setia ke Khubor ke basisha, bat kadei tang ke Khubor Hamsaia, ya ke bala Pynshapriang, da ki katto kat ningut ki paitbah, kabalawan raru ke jingshongs ir hapdeng ki paitbah ha ki shnong ki thau ha khlem ka dong Ri-Bhoi. U Giri Prasad ula maham ru bagi paitbah kimdei ban ngeit kumya kini ki jait Khubor khlem da pynthikna. Na ka liang ki pulit kila pynlong ke jingtohkit ya ki bak la donkti ha ke jingpynsaphriang ya kum kitei ki Khubor Hamsaia.